Ha kawei ka jingjia twa khyndew, kawei ka dukan bad ka ïing kaba don harud surok bah National Highway 6 ha ka shnong Shangbangla ha Ri Bhoi District, ka la shah tap ha ka khyndew bad ki siej hadien ka jingther u lap bah ba la neh bun kynta hynnin ka miet bad donbok ba ha katei ka jingjia u kpa, ka kmie lem bad ka khun ki la lait na ka jingmynsaw bad ka jingjia ba sngewsih. Kane ka jingjia ka la jia hynnin ka miet ha ka por kumba 8 baje eiei, namar ka jingther u lap bah, ka khyndew nalor lum ka la sdang ban jem bad jraiñ ka la hap bad tap beit ïa ka ïing bad dukan jong u Bah Teibor Lang Wahlang. Bad ha kane ka jingjia baroh ki jingdon jingem naduh ki tiar ki tar, ki soh ki pai bad kiwei kiwei ki marbade ha katei ka dukan ki la duh lut. Saw re tang ka tiar shiteng la rah, shiteng te la ïoh malu mala. Te nangta briew te kan mynsaw re tang la ïoh ban mih. Te kiei ki tiar kiba phi? Ka tiar ju, ka ki asia ki, ka kait ki, pathaw ki, baroh ka klong pashor don lut. Tang ba shiteng la ïoh, shiteng pat la rah ka um. Kaba nyngkong ngi ai nguh ïa U Blei Kynrad ba u la ai hapdeng ka met ka jingkhiah ba la pyllait na bun ki jingmynsaw ha kane bad ki wan slap kane ka ri. Ïa kum ki nongshong shnong ba mynta ngi don hangne ngi ba ki don ki ba kongsan eh ki lait ma ki na ka jingmynsaw. Namar ba ma ki ki don hangne hapoh ïing. Hadien ba ka don ka jingsawa, ki donbok ma ki ki mih noh shabar. Hadien ba la mih shabar sa wan ban twa ne khyndew bad ka mut kren ïa ne ka dukan jong ki. Lem bad ïa ne ka ïing ka lait na ka ban twa, ne ka lem kumtu la kynriang. Te hadien ba ngi kum ki nongshong shnong ne ki la ïoh ban pyntip ym tang hangne. Shatei shapoh pdeng shnong ruh ki don ki longïing kiba la slip ka long ka landslide ka la kit sha ïa ki, hynrei ka shu lait tang ma jingmynsaw ba ïa ka ïing kam pat kit. Dei tang ap hapdeng jingma ïa ki nongshong shnong pat de ki don ki longïing kiba la ap ha riat, ki la paw ki paw ïa. Ki don ki longïing kiba sdang ban hap. Ki don ki longïing kiba dang don jingshngaiñ katto katne, hynrei ki longïing kiba nang bakla ki la poi sha ki lai arphew shaneng. Kumba ngi ïoh dang wan visit mynta. Ym da kata bad ki lyngkha rep jong ki ruh ki don ba la landslide, la kit ïa ki kwai ki sdang tra kumtu ki jingthung jong ki ha ki satrun katba ngi wan ban visit mynta. Ngi i ba ka jingduhnong ka long shibun sha ha jingwan lynsop jong tu slap mynnin ka miet ha ka por kumba sdang na imat kumba ha ka 6 duna slap tu la neh kumba 3 kynta ei hapoh shnong jong ngi mynnin ka miet. Te ngi ainguh ka dei ka long ba U Blei u la pyllait ïa ki nongshong shnong ba pyllait na ka jingmynsaw dei tang kata ha jingïap jong ki. Hynrei kaei kaei kaba ngi dap da ka jingsngewsih kum ki nongshong shnong, ki shem ïa ka jingmad jinglanot jong ki, hynrei kaba kongsan na ka liang jong nga kum rangbah shnong ka long ba na ka liang jong ka sorkar lada department kaba dei peit haba dei kine kine, sngewbha ba da long kaba lah ban ïarap lem ïa ki nongshong shnong, khnang ba kin ym ngat ha ka jingkhuslai lane ka jingjynjar jingpyrkhat jong ki. Lane kin ïoh ruh kano kano ka lad ban ïada ïa ki namar don kum kine longïing tang ka ban shna ki ïing hap rah noh mynta ym long shuh ban shna hangne shuh. Na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi la ong ba ïa wat shong shuh hangne kam long shngaiñ ïa phi. Sngewsih law noh ïa kane ka ïing bad rah noh sha kawei ka jaka kaba long shngaiñ ïa phi, sha kaba kam don kano kano ka ban wanrah kum ka jingtwa kumne kum ka lum. Te ka liang jong nga kum rangbah shnong ai khublei ïa phi ruh kum ki media la kloi ban wan hangne, phi ïohsngew bad phi i bad phi la phone. Hynrei ngi hap ban ïathuh kaei ka nong kane ka dei kaba ngi i ruh da ka jingshisha na ka liang jong ki nongshong shnong lane ki para shnong lane ki briew kiba dei peit na ka liang ka department bapher bapher ruh. Tang kine nga na ka liang jong nga ai khublei, khublei shibun.